Kibriu ki jungu blay ngawan ban ai ku blay yo pi baro aka kerteng idong Jisu nong penim na ai ngo yo blay na mar kani ka klimat bo ai ya kani ka por bangin yo ngobiang ya ka ka ba udon ban kren hapdeng jungi ka title jong kani ka jingkren kan long ba ngidei ban bat scam ya ka jing penkhia ka jungi ka ba blay ula ai kat kum ka Bible ngilong ki balakhia lemde ngimlong kita kibriu ki ba wat jung penkhia handre ki balakhia namala penkhia engi arajas nem menshua ti usaitan udi unong tu ubawan bantu e ka jing penkhia ka ba ublei ula ai tingin ni kren hakani ka pot supang jing penkhia ka jung ublei kumnu ba ublei ula penkhia engi ladep penkhia engi ladep penim engi gin page na ka Bible bangin riskam ya kajing penkhia ka ba ublay ula ayengi ngimdei syu ki bapang ki bawat jing penkhia handrei ngilong ki balakhia bat usaitan uwan ya ka bantu no ban lute ka jing penkhia ka ba ublay ula ayengi kani ka jing penkhia kala don pa hakani ka redemptive plan ka jing ublay long hakani ka jing ka plan ka ba penim jing ublay ngilong ki balaem ngilong ki balakhia bat ngin page ka Bible kala dap ong lupa badai tang unong tu buwan ban luti ka jingkot jingkhia jangi ka jing kemen ka jing suk ka pisa ka jangi wani ka ban luti bat ban yai luti andre ngi hab ban bat scam bat ban pendan kam ya ka white lam ka ba aldang sepi jong utrai ka tien ka jong ublai ka baning kong ka long ka mon ka jong ublai ban penkhia yangi ka jing thok ba khu ka pen pau ka jing long ka jong ublai syangi ka jing thok ba khu ka pen pau ru ka attitude ka jong ublei ha ka jing dei bat ka pop ka jing pang jing stom bat ka daw jong ka jing pang jing stom jong ni ka jing long ka jong ublei ka klem kala ha ki por ru ki bala leit no u klem kala ha ka jing dei bat ka pop bat ka jing pang jing stom kum ta ngi syam ba ka dei ka mon ka jong ublei ba un pen khia yengi namar ka jing penkhia kaladon pa ha ka plan jong ka jing penim ka jong u ka Bible ka hikay ngi kitab Isyal san pulai ka lenong la people sau bat san hangniu isyaw shisha ula ba ka jing khuslai jongi baru la kit ka jing sngusi jongi la penmong yu namar ka jing rengkang ka jongi la penwet yu namar ka jing bom hok ka jongi bat da ka jing jingam snam jong u la penkhia yangi haleluya da kijing jam snam jung u la penkhia yangi Matius upen scam haklenong ba pra ka khot ka bakhat nyo ba uhi ula shimti kijing crow jungi bat ula bakno ya kijing pang jungi nang ta ningkong Petrus ar pusau daladihi ula bakno ikipop jungi u bada kijing jam snam jung u la penkhia yangi man la kasi nga jupla nga jumenjur bat kini kektien ka jong ublay ba uhi ula tim ula shim yakini kijing crow ka jongi bat ula bakno kijing pang jongi barakot man la kasi ngiham iya ka ban kren bat ban ya menjur bat kektien ka jong ublay ba ula shim halade ya kijing crow jongi barakot bat ula bakno halade ya kijing pang jongi baro kata ka dei ban long ka jenget ka jungi na ba klem ka jenget ngimla ban bet sngo bhayo blay bat da ki jing jingam snam jung ula penkhia yangi da ki jing jingam snam kini laingut u Isaiah u Matius bat u Petrus ki pen scam ti ay ka jing phala bat da ki jing jingam snam jung u Jisu la de penkhia yangi kumangi phala ba u Jisu la kitno ekipop ki jungi nilayo ikajing penim ngidei ban ngait ru balap de penkhia ingi da kijing jam snam jungu arhajar snam mensua la de penkhia yangi kat komu Isaya ba kini ki laingut ki sakhi gitu ingi ba amdei ba ujisu upen mi tang dagat snam naga benta kijing pendamno ikipop jungi handrei ba da kijing jam snam jungu la de penkhia ingi tungin syampang ba omtang ba usus pa ingi nakipop andai ulakit no kijing pang bat kijing crow kijing barakot tunginum artitin ya ka
Namar kadai ka mga ong mene ka redemptive plan jung u. Ka plan ban penim yangi. Bat ulale ya kani ar hajar senam mensua. Tikum tangi dan unong syun usitan. Bawan bantu ban penyap bat ban penjot. Ujisu ong gospel yu anis sipau. Unong tu umwan ritang ba untiok tu. Unyok penjot bat unyok penjap. Ngalawan. Bakin yok ka jengim. Bakin yok kerahaya ka. Bangin yok ya kani ka abundant life. Usaitan ula debi ilupa. Ba ublay ya ka siti balay yu anis argal kot. Wong ko heba ngadway. Baki baro men roy. Bat men kiak keran. Kat ko makaroy ka men sim jungi. Men roy bat men kiak keran. Kata kadai kaktin ka jung ublay. Yaki kun ka jung ublay. Baru usaitan ulay ilpa. Bakini kibriukin im ya ka abundant life ka jing im ka bakat hai. Wan ban bu jing pang, wan ban bu jing susi, open page ke bedum. Ulute yangi ke ulute ke pisa, ulute ke jing kot jing kya. Kenang bangin ngusi bat ban ong ba ublay uklempat la le ai na ka benta jungi. Ko have ba ngadwai ba ki men roy, bat men kya kran. Ublay ukwa ingi bangin roy. Kumbaga men sim jungi ka roy. Kadai ka plan ka jung ublay ban penkhia ingi. Namar kikular jung u kilong ki bahoy bat ki ba amen. Kaktin jung ublay ngi pet ang ni kan om lek pai thali show ublay. Nari barbor kan pendep ya ka. Ngimlong syu ki bapang. Ki bawat jung penkhia. Handai ngi dai ki balakhia. Baru syaitan uwan ban luti bantu ya ka jung penkhia. Kaba ublay uladep yangi ngihap ban yang scam ngihap ban tip bakalong kamon ka jong ublay ban penkhia yangi kat kum ka bible ka jingpang jing penkhia ka jingpang ni ka jingkro ka wan na syaitan bat om na ublay nganget ublay kwa ikikun ki jong u bandon ya kanu ka badai jong u syaitan pai bat nga sikikam ki apostol sipau gelendong baik ketugad khot ka balay pupra kaong sapang u jisu kumno ba ublay ula pensle da umensim bakhuit bat da kabor ubalayay keleng udale baba uda penkhia ya kita baro ki balaban sitom da usaitan tungin bat iri ka kentin balaban sitom da usaitan na ba ublay ulong rengkat bat u kemi bahang ni ka jingtho bakhuit ka mangipuli kini baro kibriu kiba shitom kiba ujisu kris upen khia kidei kibalaban shitom da usaitan kibalaban shitom da usaitan dei hangni baka bible ko ong baka jingpang ka dei de ka jingban ben ke jong usaitan ka jingban ben ke jong usaitan udei unong ban ben bat ujisu udei unong pelaj akatu ko lenong ka bakhatlai ka gospel Lukas sipaw adu khat riu ngiu i bakat ba ujisu udang hikai hakaway na kisinakok hakasni sabatan ngisiam bakadon ka briu ka baladon ya umensim jong ka jingkraw jin khat prasnem snap agin ka kentay kalador kedung ong ka bible bat kamla syu ban penbet yalade ujisu ang ka ko kentay la pelaj no ya pa naka jing khraw ka jong pa ujisu lebo ila kikti haka bat kala penyang bat la penyang baik ya ka ti kala pendan burom ya ublay ngisyam ujisu ujubab ya utu unong sensyar ka senekok ubaras ngau bitar ya ujisu kris ba upen khia ya ka hakasni sabatan ujisu ang hakatugot khat ka bakhatsan Pi kiba arsap. Hatu pi baro akasni sabaton pimju pelaj nasem. Yau masih leni kekada ban ayum. Ban ayum begindi. Syu wong yakini ke briuti kabalong ke kunjung Abraham. Ya kaba usaitan ulakum. Usaitan ulakum. Hakmi jin kat prasnem. Kamdai ban pelaj yakan yakini ke jengkum. Akasni sabaton. Oh lapen sengulek rany. Yaki bala persyayu lapan lek ran yaki kani ke kentai ke badon yu mensim ke jin krau khat prasnem ka bala doreng kedung laong bakala yo ya kani ke jingpang
kum kata ka ba kibriu ki ong ka arthritis ki ba tha ki man ba at kerang ki join dai hang ni ba ujisu ong ba unong tu kata ngamut usaitan uan bantu ban peniap bat ban penjot kani ka kentai jin khat prasnem usaitan ulon bantu sabaun peniap yaka tingi syam yakani ka jingpang lani ka sickness ka jingpang ka dai na usaitan ka jingpang ka dai ganong tu ka tu ka jingkot jingkhia jongi ka tu ka jingkemen ka jingsuk ka abundant life ka tu ya ka pisa jongi ngisyam uji sukre upen kut aktu dekat ke besito sipo ngalawan bakinyo ka jingim bakinyo kerhaya ka bun kim tre ban pai shu Jesus Christ ban IT la ka jong ka jingim namar kisngo bakidang bun ki kenrum ki kenram kisngo kum bakila ban penbait dalade yalade kinyat da kata ka ideology la ne ka mentality ka jongki kinyat da kita ki jing sngo thu brio ka jongki kisngo kum bakila ka banle anrengan yu thu yapi kita barok ki jing persang brio ki long la ne ngin numpoi sunu lemrangi IT yalade au jisu bat phong ka jing sngo ret ka jong u banong jisu syem yanga namla banle ai ruem nisham hangne ba Jesus Christ u ya nujor ya kikam jung u kata kamut ya kikam ke jung u blay bat kikam ke jung u syaitan u ya ne su tho akasiti beneng kong jung u kelenong ke balai begadkhot ke bapra daina kani kadau ulawan ba un penjotno ya kikam jung u syaitan la tho ang ne ya kani khnang la penpau yo khon u blay ba unyo penjotno ya ki jingle jong utau syaitan haleluya ujisu ulawan ula penjotno la slojno ika bor jong u arajas nam menchua la sloj ika bor jong u ula umdon bor chu menta ndrei tang gajing sarong ba kajing meng gajing u suberngam mak jing mut jing berkhat jongi ban bethat jingi ban penyam ingi ban penduk ban penpat ban prai ngi andrei ladangi don ni uji su ngi yai ba uji su ngi em ba uji su ngi khmit ya utrai ngi bat skam ya utrai ngi bat skam ngi kular jong u un ai ngi ka jing job na ba krau tau badon apo jingi bani syaitan u badon na ka perthai ukat kai ka ba udon menta usule menle ya kibriu ke jong blai ba un penyam ba untuk ba un lute bat ban bu ki baro ke jingbom la long ndela da pipai shu jisu pi id shu jisu pi pediang yu jisu ko munang penim ka beningkong pinyo ka jing penim bat ka baar pinyo ka jing penkhia bat pinong kibriu ke balakhia kawai bat ya ka jing penkhia la ai lupa ha ka New Testament ngipet ublay sumla ai lupa ka healing la ni ka jing penkhia ka Testament ka barim ula provide lupa la ni ula ai lupa ha ka New Testament ngisyam kat baki Israel ki briu ki jung ublay ki briu balete jutang bat ublay kimi ina Egypt ha ka kitab Exodus khatsan kalenong bat kilej syakari ki jungkular hang ni hiu blay wong ngalong utrai uba penkhia ya pi ngalong utrai uba penkhia ya me marston mi na Egypt namaria ka translation haka testament gabarim lapenwan naga kentin Hebrew haka Hebrew la ongkom ni nganum sya kawairu na kita ki jingpang lani nakidi ki jingpang bakinwan hame ya ki bangala sya halor jongki Egypt nganum sya yame Israel baka wairu ka jingpang kan wan hame ya ka bangala te halor ki Egypt tinum wan hame tungin kimi binia angni ba ublay uklembu ya kita ki jingpang lani ki khinyang jingpang halor ki Israel kamdai kamon jong ublay banbu jingpang halor ki Israel tongin kan mau bangiru ngilong ki Israel ki bakan jaman sim
kat kum ke New Testament ngilong usumbai jong Abraham ngilong kibalakya jong ublay lakit yaki jing crow jing pang jong ibaro arajas na mensyua day usaitan uba penlong yaki briu bantang day usaitan uba penlong yaki briu bakin sitom lada pin study kitab Exodus kelenong ba arfulai hangni ublay Jehovah upen mana ba uday unong penkia yaki Israel unong penkia yaki Israel agad khot ka baar pusan wong ngan simno yaki jingpang na pedeng jongme ngan simno yaki jingpang na pedeng jongme lada pin puli kitab Deuteronomy henyo kelenong pin syambo ublay wong yaki Israel and the Lord will take away from thee all sickness. Ngangalong ublay uba simno ya kijingpang baro khot kijingpang kijingkro but utray un simno name ya kijingkro baro khot kiba ula ai haki Egypt ki bomday ki briu ki ublay lada pipuli bhai ki Psalms habanga nga si puli bhai ki Psalms kijuyay ong barbor ba ublay uday unong penkia ya ki Israel kaway naging nuksa bakong santam kaday na katukot samba sispalay sam sispalay hangni udibit uang komensim jonga tukot kuyo try bat baro hangay kakerteng ka bakut ka jung komensim jonga tukot kuyo try uba map yaki jingle bamam jong pa snap pa uba shna ya gijing pang jong pa baro who heals all thy diseases ki Israel ki kempang ni pej abang ipuli ke testament ke barim ki kempang ki yopang namar ka way ke daw ka jing bom ko ngo jong ki ya ka an ke jong ublay balay ki yopang balay ki kempang ka jing bom ko ngo jong ki ya ka an ke jong ublay habang study bang isyam kajing map ublay yaki kalong kajing penkia ikimet jongki hallelujah kajing map kajing ublay kajing penkia ikimet jongki larapi puli sam sispa nyo kat nyo wadu arpo wong pi kiri ubit me ubit day namar kajing rengkang jong me kajing le paman jong me lapan sitam ya me pila jan yap haki kerdop kejing yap oh kila lenyar hau try le pipuli yang ni haki jing sitom jungki te ulapen em yaki kamot ulapen kia yaki upa yakaktin bat upen kia yaki upelait ru yaki na kita kejing penjot baro fools because of your transgressions because of your transgression COVID day namar kijing palat jong me day namar kijing mamahok jong me ba me klamyai kat bakum ka an ka jonga day na ta kadaw me sitom me pang ka New Testament ka ayingi ki brio ki balayo ikajing kapat ki balamat yo Jisu kajing im jongi bangiladon lupa ya ka jutang ka bakhamba bala penskem haki kular ki bakhambara haki kular ki bakhamba unong to si Hebrew pra kalendong kad khot ka banriu u pensai hang ni menta ulayo ya ka kam lendo ka bakham kor ki lendo ki rangba lendo aka Old Testament kilong Hebrew ki bakordor bakia kren bat ublay bat ki shimi ka kam lendo hanrayu Jisu lakhat ulayo akikular ki bakham ba u lindo ubakham kor Jisu ulong siang jong gedutang ka bakhamba ya ka bala penlong haki jengkular ki bakhamba haki kular ki bakhambra kaktin jong ublay ke New Testament la penklanya ka haki kular ki bakhamba menta Jisu Kris ulayo ya ka ministry ka balong katkom ka Scofield Bible ka balong excellent ka ba syaklir do ka ba jrong tam ka ba halor do ublay ula kentiu banula ay ya kata kekerteng ka bahalor kekerteng baro
Bahaga kerteng jong Jisu ong ke Bible ke khok siu barok kan yok ban dem krup. Ki jong ki bahagi breng, bat jong ki bahagi kendau, bat ki jong ki bahapo ke kendau. Bat ba utelit barok un yok pla, ba u Jisu Kris ulong utrai. Upol upun skam ya kata, haka siti jong u sikinong Filipi, kelenong ke baar, kumno ba u bleu la ai ha u Jisu ke kerteng ke balor ke kerteng barok khoj. Bat kat kum ke sam nyo pusan ngipej, baka jingpen kentiu ka wan hi na ublei. Ublei uba kentiu, u kentiu ya u Jisu, ublei unong besar, upen hiar ya uwei, bat u kentiu ya uwei. Ko ki banget iba jong ublei. Ken mau kat kum ka Bible, ka promotion, ka jingpen kentiu syate sekliar do, ka day na ka keti ka jong ublei. Tang lada ni ya utrai ha ka jing im jongi. Den ta kada ka Bible ko mday na mingi, mday na sapngi, mday na syatiw bawan ka promotion ka wan na ublay. Bila manong amen? Ka promotion ka wan na ublay. Laong bakit na saman ka barim, ublay upha ay kaktiin jung bat upen kiya ay ki Israel. Kaktiin ba upha, lakren lingba ki prophets. Kaktiin ka ba upha, la pendap akinong itu lupa. Kaktiin ba upha kakren lemaki prophet, hanray kaktiin ba upha ban penkia ikan New Testament, uday u Jisu ukun jung ublay. Bila banong haleluya. Hanray kaktiin ba upha ban penkia akan New Testament, uday u Jisu hi ukun jung uhi. Denam takadaw Yohanes nong kabeningkong, urang haka ba meningkong uladan uktiin. Baru tau uktiin uladan bat ublay. Baru tau uktiin ulalong ublay hi. Utau ketien te ula kenjado, bat ula syong sa apneng jongi. Yaro yo try. Ujisu uday uktien ka jingim. Ujisu uday uktien ka jingim. Ujisu ulang uktien balapha da ublay. Kumtangi syam uhi daladehi. Ula syimno ula kitno halade. Ye kejing crow kejing pang jongi bat barakhat. Ka Authorized King James Version ke itu ingi ba uhi dalade ula simlot ye kijing krau kijing telot kijing pang kijongi ula ba hi halade dalade hi ula sim ye kijing krau ye kijing tim ko hukum hak kitab Deuteronomy arsau kijing tim ko hukum kijing pang ki bersyirkai ki wan ye ki Israel namar baki saitla ayo blay hanraya ke New Testament ujisu ulakit lot ya kijing pangka hukum ya kijing tim barakot pola ba uto sikinong Galatia wong ba ujisu Kris ula siuspa yang ina kijing tim jongko hukum baka jengkerku jongko Abraham hau Kris Jisu kan yo wan haki gentle ubada kijing jam senam jongo lapen kia ayapi uhi ula syemi kijing krau jongi baru bakno ikijing pang jongi te kumta ngipej ba ngimdei syu kibriu ki bapang ki bawat jingpen khia handrai ngilong ki balakhia baru syaitan usdang banwan ban luti ban yai luti kat baginang don nga pertai uni unang luti unwan un pensitom handrai ngi hapan beyu daki kular gaktin jong blay syaitan daki jengyam snamu Jisu lapen kia angi syaitan ula syem ya kijing krau kijingi kijing pang kijingi kijing sitam men kan ria na kijing em jonga men kan ria na kekhle jonga men kan ria na kejat jonga men kan ria na kepo jonga kan ria aka keteng jong Jisu nabalato uhi ula syem kijing pang uhi ula syem kijing krau nabalato men kan ria Bada bangiai kran bat ngia menjur bagaktien jong blay kakamba kan jah kajing imjuk bisimet pigi besitom pigi bapang pigi bakrau kran ni gaktien jong blay ya pila da penim ya pila da penkia ya pila da penem lada penkia ngim de syuk da gibriu kiman suwat jing penkia sa sula chartal la cilai pelut ke pisam yaki lak bat ki paulak bet yaki pisah unong tu uwan bantu ong Jisu
Andai ngalawan ban ai pi kajing im ka bakarai kajing ban kato kajing krau kato kajing pang kade kajing susi kade kajing ban ben kade kajing kum jung setan ni kid khatmet jung pi piang shitam lakatas nam ngachitam andai utrai ulakit no ya kajing shitam jung pi baro pi ki shitam pi ki pang ra akikti jung pi kajing thia ra akikti jung pi ka hospital ra akikti jung pi ka jaka ba fidan Ong try da kajingat ngan priang kajing pun kia ajong mi. Try ngadwai yakini baro kiblara ikikti ko try. Wamen ai no kajing pun kia iki. Men pun kia iki. Gini kajing crow, gini kajing pang kajing sitam ki badan lagi dekat men jupi. Long bala weng no. Long bala penken ria akaketang kajang Jisu badan nasrat. Ngabe yakini kajing pang. Meu syaitan da kajing crow, da kajing James nam jang Jisu. Lapan kia ai kajing crow kajing sitam jengi baro ngabe yame akaketang ida Jisu badan nasrat ngabe yame long balakia ko kibriu kibayo ak cancer long balalai lord akaketang ida Jisu kajing pang ba fer agit khatmet jupi long balakendria akaketang ida Jisu badan nasrat nabalato ngim long syuk gibapang gibawat jeng penkhia henrengi long gibalakhia hakaketang jong Jisu try penkhia aki isnai aki try akinio ek deliverance ke jong mi kendra hakene ke khlemat bakin syakriya mi kinde ikaman ke jong mi hakaketang jong Jisu midwai amen ublein kurku yapi suba bandwailam nakabenta ke ministry jong ka voice of God Panginang la ban syakriyo try ban pendep i commission ke jung kublai sibon